Haka jing pen ken ye ka jing ate kular sange yasian hakapod India bat Pakistan. Kisipai Pakistan haka made arpo pratrik uya yong arajar arpusan kila penserai deka pasiat hakikat tu kat ni ki jaka ha shilenter jong u line of control lani u LOC ha Jammu and Kashmir. Kisipai India ru kila jubab keliang ye kata jing siat penserai da kisipai Pakistan la ong ki officer bat ki he jong kisipai Indian Army. Kini ki kam siat penserai jong kisipai Pakistan la yo lom jing tip bakadai ha Kupwara bat ke Baramulla district bat kumjuru ha Aknur sector. Kani kadai ru kasin ke basan bahag san sngil terba kisipai Pakistan kila pen Kenya la ka kular sange ya siat ha pedeng ke jing yakin at ha pedeng kini ki artli ki ri na ka jingjia syak siat yap ki arpo hendrengut ki breo ha Pahalgam da ki lekno Lashkar Taiba bala keno ajing kersan da kari Pakistan men ha ka arpo artli uya yong arajar arpusan. Nadu ke jingjia ha Pahalgam ke jing pen Kenya ki kular ya sange ya siat da ki sipai Pakistan kala nangjor da ki buj siat penserai ya ki sipai India. Haba jubab keliang ki sipai India kila shim ki senjam maka jing ya siat kanam ketapan ya ke jing em ki reu pat ba bat longpat ki balak re banyak khonpat hakano kano kapor. Hau benaya yong nadu ke shitering la sedang da ka jing pen bethai ha Krishna Ghati sector kabala keno ban thaulat ban penrung breu pada hadin labo da ka jing siat kuli de ki sipai Pakistan ha LOC. Haka mid arpu ar bat arpu lai tering haka ba haka porno phai sngi kala ja ka jing syak siat jong ki arpu hundrengut ki breu ha Pahalgam kala don ka jing siat ha Poonch district bat boot pat ha Kupwara district haka mid arpu saw bat arpu san tering kala don ru ka jing siat haki lai pu saw tuli ki jaka ha shilenter jong u LOC bat haki wei pat ki benta ka Kupwara bat ka Poonch district. Kumpan sukdo ban nadin ka jingjia sya siat yap jong ki breu ha Pahalgam ka India kala shim ki senjam ban jubab ya ka Pakistan da ka bakeno bakari Pakistan ka kershan ki lekno ban jam sya India. Ke India kala weng ya ke Indus Water Treaty khat khandai spa andrupo bat pakhang ya ke jing toy na ki wa sya Pakistan. Ke jing penkut ye ke visa na ka benta ki nong Pakistan ki badai lingba ke SAARC visa scheme ke jing khang ye ke international border point ha atari bat oktroy nalor ke jing penklan ye ke bor sipai ha kaput. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.